Kawai na kiseng bahalang hapo rilom jaintia, ka jaintia Revolutionary Council JRC, kalalagbo da ka jingtho ha office traikam jong u Deputy Commissioner East Jaintia Hills, Meghalaya, ban Pyrshah jor ya ka jingthmu jong ka Shree Cement Limited ban pyllong ya ka public hearing ha ka arphaw artrik jammang jong u neusnam arajar arphaw henreo. Na ka liang ka seng, ka penpao ya ka jing sngau kia halor ka ne ka jingthmu jong ka Shree Cement Limited namar lada ka ne ka company ka yolat banstang ya ka ne ka factory kan bo ya ka jing ka bakraw ha ki imlang salang bat ka jing penmi pum kan penjeklia ya ka leer ka bangiring mensem ka bala ban wanra ya ki jingpang ki babon jan bat kan penjekliaro ya ki umbam umdi ki bangi pendon kam man kesngi sho keseng kaloong balada pentrai kam ya ka ne ka factory kan bo ya ka mariang ha ka jingma ka bakraw kumta keseng kalakentu ya ki bor badai ban pen bakin pendam shi sendan ya ka ne ka public hearing ka balamun ban pyllong da ka Shree Cement Limited ha ka arphaw artering ubanay jemang arhajar arphaw hanreo lapan kut ka kurwa kubor na usamla Leo F. Suyam President JRC bat na usamla hey pormi sayo General Secretary JRC